khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Sound right, boy. U MDC ka Rambrai Jyrngam u Bah Bajop Pyngrope ha ka sngi Saitjaiñ u la pyllait paidbah ïa ka kali thymmai jong ka Renault kaba la tip kyrteng kum ka Renault Kiger. Ha ka jingïalang ba lyngkot kaba la pynlong ha Renault Shillong Mawblei Madanrting hajan ka ophis SBI Shillong. Ka Renault Kiger ka sdang ha ka dor 5.45 lak bad ïa kane ka kali la lah ban buh lypa lyngba ki nongdie kiba saphriang ha palat 500 tylli ki dukan ha kylleng sawdong ka ri. Na ka liang jong u CEO, Managing Director ka Renault Indian Operation, u Venkatram Mallilapalli, u la ong, ka Renault Kiger ka dei ka kali SUV, ym tang kaba ïahap bad ka juk mynta, hynrei kaba biang eh na ka bynta ka ïew ha India. Ka Renault Kiger ka dei ka SUV kaba don ïa ka jingwandur kaba pher bad ki jinglong jingman, ki shaka jong ka ki ai ïa ka jaka kaba biang eh. Katei ka kali ka don saw jait bad ka wan ha ki hynriew tylli ki rong, ka Caspian Blue, Radiant Red, Moonlight Silver, Planet Grey, Ice Cool White, Mahogany Brown, lem bad ki DT option bapher bapher.